kum shi bynta jong ka jingpyllait ïa ka bynta kaba 17 jong ka pisa kaba palat 20,000 klur tyngka sha kumba 9.26 klur ki nongrep kiba hap hapoh ka Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi. Ha Meghalaya, u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Coal and Mines, u Satish Chandra Dubey, u la pyllait na ICAR Complex kaba ha Umiam, Meghalaya. La sam ïa ki spray, jal guns, water pumps bad power weeder sha ki nongrep. U Dubey u la ong ruh, haduh mynta, 1.46 lak ngut ki nongrep ki la ïoh pdiang haduh 432.36 klur tyngka na kane ka skim. किसान फसल बीमा योजना हो, जो किसान खेती में जो यंत्र लगता है उसमें सब्सिडी का योजना है, आप सौर ऊर्जा प्लांट लगा के भी बिजली का उत्पादन करके भी अपने खेती में सहूलियत कर सकते हैं। तमाम तरह की योजना दी गई है, फैसिलिटी प्रधानमंत्री जी के द्वारा दिया जा रहा है कि किसान आगे बढ़े।